Kane ka dei ka Batesi TV, bad phi dang peit ïa ka khubor ba man ka sngi, ba la wanrah sha phi da ka Umrupa, ryngkat bad ka Orange Nissan, Lumsohphoh near Fire Brigade Ground, Shillong. New Nissan Kicks. Bookings open now. Ka kynhun ngam um jong ki shipai Indian Navy ha ka 16 tarik mynta u bnai Kyllalyngkot 2019 ki la sdang ban lap dien ïa ka bynta ba ki briew kiba sahkut sha ka krem ti dewiong ha ka shnong Ryngksan kaba hap hapoh East Jaintia Hills District. Kane ka jinglap dien ïa kine ki briew ka dei hadien 32 sngi ba ki lanot ki la shah tep im ha ka jingtwa jong ka krem ti dewiong kaba don hapoh Khloo Ryngksan. La antad ba ki don 15 ngut baroh ki lanot nongtih dewiong kiba la sahkut shapoh kane ka krem, kaba la jia naduh ka 13 tarik jong u bnai Nohprah jong u snem 2018 ba la lah. Katkum ka thymmei khubor ba la ïoh lum, la ïathuh ba ki kynhun ai jingïarap ha Ryngksan ki la lap dien ïa ka met jong kine ki lanot hadien ba ka kynhun ngam um jong ki shipai Indian Navy ki la pynngam da ka kor Remotely Operated Vehicle haduh 200 phut shapoh jong kane ka krem. Haduh mynta ki kynhun ai jingïarap ba kynthup ïa ki pulit, ka tnat NDRF, SDRF, ki shipai Indian Navy, ka tnat Odisha Fire Services, ka Coal India Limited, ka Kirloskar Brothers Limited bad kiwei kiwei ki kynhun ki dang ïai bteng ban wad ïa ki lad ki lynti ban lah sei noh ïa ki lanot kiba dang sahkut shapoh. Bad haduh ka janmiet jong ka 17 tarik mynta u bnai Kyllalyngkot la ïoh jingtip ba ki la lah ruh ban sei ïa ki katto katne ki met. Kumta na ka liang ki bor pynïaid district jong kane ka district ki la bthah ruh ïa ki bahaïing hasem na ka shnong Lumthari bad kumjuh na Assam ban wan sha kane ka jaka ban pynithuh ïa ka met jong kiba la lah ban sei.